Ka jing mensau ka ba ompat di jateng ha ka jing im jongo ni mar jar hadu bag doktor kila ai artli ki option daga ba penting ru imat daga ong ru kumne don artli ki bala panja kawe ka basniu bat kawe ka babha balada bakla satang kendiat un neymar jar na du usnam arjar khatsau un omlashu panjaj banyang hadu menta Kublaya pigi perlu ki parajor barok ki baju sengot tenar bersengap ya ki biju hakane ke channel. Kumba une mar jar usah ngat ha ka jing mensau na kapor se kapor bat ka jing paunam bhajo une mar jar ka deru ha ka world cup arajar khatsa. Ka ba udang don tang arpo arsnem karta ha kata kapor. Kad ba ka ba ula yo hadu sa pokol na ka ka Brazil tang dang hak arta ka ba arpo arsnem. Ubadang kena bha drek kebalaja yau ne marjar ha ka world cup arajar khatsa kane kade ke jiya thu khana ya kebalaja yau ne marjar ha ka world cup arajar khatsa ka jingja ka basngau sir khaitam ha ka jing im jong ne marjar hadin ba ulangat ha ka jing mensaw ka ba ompat juja kum kane ha ka jing im jong u tongen nyepet bahadu kano ka jing sir yau ne marjar ha ka kapor hadu pada bakla kendiat unimar jar lasyu watang banyaj banyang nadu usnam arajar khatsau ha ka ba unimar jar laong bangla yo ya kane kubor nag doktor kawe ka babha bat kawe ka basniu nang ta ki doktor kila kli ya unimar jar ka pikwa unimar jar laong ayanga da ka basniu ki doktor kila ong ba ka basniu kadai pa phimla shu ban yelekai hakne ka world cup kata ha ka world cup arajar khatsau badang yaj ha kata kapo neymar jar ha kata kapor ula yampai dunut marwe nang ta ula kli kita ki doktor saka epat kata ka babha doktor ula ong balada kata ka jing mensau kan ngam sepo satang kumba ar sentimeter sya kata kaliang pin lasyu panyaj banyang nadu mentah Henry Dunbok pa Neymar jar udang laj nak ta jing mensau ka ba penlong yu hadu ba lasyu panyaj banyang Henry udang yai ting shan kan banang di kisngi menta Neymar jar udang don jingkermen wat banjo ilekai ha ka world cup arajar phonreu kata katkum na jingkren jong manager coach jong ka Brazil Carlo Ancelotti ha ka ba Neymar jar ha kini kita yu ki peladep wala udon ha ka jing mensau Henry udang la ban yarape Santos ban kentiu ban don duka kerdan ke bakat ar haka Brazilian Serie A bat mentak pada ap kadai balah tu Neymar jar undang ye peteng ye kontrak bat ke Santos lane unle je penyasono syakawi ka klub te hakawi part ke video tongen sepet kerpang halur ke jingde jung Neymar jar bat ke World Cup ar apun reu lah to udon jingkermen sisyan banang syak kentublang haka squad list jung ke Brazil na kamta ke World Cup ke ban salong house nem arjar pun reu ha Amerika Mexico bat Canada kublai sibun